Kublai ya pi baro ki basngap ya kani ke program morning mana ha kani ke por. Ka khubor ban kren banta kalong kumno pinle ha ka por jing bat jing janjar. Wei po wei ubriu ha kani ke perthei la lat na ki jing tanju ki jing janjar ha ka lenti ke jing im. Henry kumno ngin le bat ka ka bangim de ban le ha ka bakum kata ka por jong ki jing tanju ki jing sosat ki jing janjar ki jing syahir thma ha ke jing im. Don artli ki bangi don kamban kan mau ka banengkong sumar yala ka jong ka jingmut jing perkhat banom perkhat ya ka basniu Henry ban perkhat ya ka babha ha ka bakum kata ka por aga gospel ka jong Matius kanong ka bakhat saw ka kwat arpo saw hadu arpo nyo ka yuthu men ba ki senran u Jisu ki dang yai lenti lengba ka duriau ban net syakawai ka jaka u Jisu udang dan hawai ulum udang duai katba kaling jongki kalapoi hashi teng lenti jongka jingai lenti haduriau ka eryong erngit kalawan ban syo ikaling jongki bad ka duriau ka jing at pelung ka bakrau kaling kala sedang ban dap kala sedang ban ngam syepo ha ka bakum kata ki kun ki aksai ban king ya kaling ban penpoi syatai syaka jaka baki de ban poi bad hakum kata kapor Jisu yo utip ka ka baki kendu ka ka jingma ka baki don gomta ula wan hier na ulum uyai dengba kata ka slaum jo ka duriau bat haba ula jan poi syaki kila bet ki yo bat ha kata ka jing pet ka jing yo jongki kinang perkhat ka de karngai kinang perkhat de ukenja ksuj ayure bat haba ki perkhat kumta ka wan ka jing syepting ki lenyar bat ki perkhat hangne jing im jongki kalakut na lor bakani ka eryong erngit kawan ban syo kaling ka ka sedang ban kenting ban dap hagaling samenta ki bagi perkhat ba uksuj ulawan karngai kalawan ka mensim jaga jingyap kalawan ban hertma yaki hakabakum kata kapor ki la jem ngai lengai ki la tlot kila dupor, kila lenyar, kila ya kaang, bat kala don gajing kulmar ka bakrau kata kapor. Na lor kani gajing jong ka eryong, sakani gajing na gajing shifting ba wan ba ki perkhat day uksuy lani karngai ka bawan syaki. Day na kata kada ujisu haba ula wan syaki, uang balay pi shifting. Day mga wat shifting. Hagajing im jongi ru ki jing ki bangi kendu haga jia lenti jo jing im ngi perkhat ya ki bangim de ban perkhat teng i jing pang i barit haga jing perkhat jongi ngi snow ba ka dei ka jing pang ka basniu ka ban yalam shi ka jing yap ka jing pang ka ba ngi la ban yap shiteng por teng i jing i barit re haga jing perkhat jongi ngi snow ba ka jing ka de ka bakra ngi shifting ngi perkhat cibun ki balong negatif ki bangim de ban perkhat ki ba penduk mensim ki ba penduk por bat ki ba pentelot mensim yangi kat hadu ba ngilas ngaudu borno ngim kwa syu ban syakri blai ban nget yo blai ka bible ka yathu syapang Elijah unong yathu lepa uba lale cibun ki kamba haba udwai ka ding jo blai na bneng kala hap kala bamdu ya ki jingkenya jo haka kitab kisim ka banengkong kalanong ka bakhat kendai ka kwat banengkong ter Welija u yos ngau ya ka jing perngem bersit jong ka Jezebel ka tengah ka mahadai jong usim Ahab usim Israel bakal perngem ba lasyai ka sngi ka jing im jong u kan sapen kutna habu yos ngau ya ka ta ka khubor ka wan ka jing shakting bat ki jing perkhat ki ban long negatif ki jing perkhat ki basniu ki bau perkhat pada shisha ki jing im jong u la shai ka sngi kala kutno hagakti jo ka Jezebel komta da ka jing shifting da ka jing sngodu mensim ringkat kita ka jing perkhat ki babun ula phetno shabir sheba ula let shaklau marwai i no ilo shakri bat ushong hat riding bat komta ki jing perkhat jong u ki long ki bal negatif sudah ki bombah sudah baru ong hangni ke jing im jong akan kutno kam bentoy ayu bangan im ngan yapno pha bangan yapno bat ukren cibun ki ki balong negatif syapang yeledi
Hagabakum kata kapor u angel try wan ban kata ban kentut ya ban ai jingbam ya ban ai ya ban kumta ula ya bor pat pa ula sedang ban teng ya kajing lenti jong kajing syakri kat hadu bon pendap ya kajing khat ublai un sin hagi jing ya le jo kajing im kajing syar tma kajing im lagalong nagaleng kajing pang lagalong nagaleng kajing kerdu kajing duk lagalong nakanonu kajing jia haying hasem lane kajing im jongi ki jing ki nang krau haga jing im jongi namar karukam perkhat jongi ka bakala haga jaka bangin ya khun ya kita gi jing da gi jing mut ki perkhat babha bangin khmilenti ka babha bible ko ang ka bha yo bri bon karmen ki jing pen imutro ka bha yangi wat ha pring ki jing ngin karmen bangin light na ka gi jing ngin perkhat ba ya ka babha wada pring ki jing pang ngin karmen ngin ngai bangin yo khya wada pedeng ke jing duk ke jing tangan ke jing dap ram dap syak ke bangi ya kendu menta henry ngin perkhat baik bahaga wei ke sengi ngin yo alait na karam ka syak ngin manbha ngin roy bat ngin kiu haga yo ka kot lani hakano ke jing shem jo ke jing im ka bangi sngau kutlat menta ngim dei ban sngau kutlat no lani ban sngau ba ki aka barok ki lakut ki aka barok ki pasniu sudah henry haga jingmut jongi ngin bu bet ila ga jingmut ngin perkhat ya ka babha but what happening ki aka ki balong negatif mentan ngin perkhat ba ka balong positif kan sawan ki aka ka pasniu menta bang ya kendu ngin perkhat ba ka babha kan sawan la sha jingdu jingkarmen mentan ya kendu henry la ngin perkhat ba la shai ngin yo i ki aka ka balong ga jingkarmen ka kita probab nong ba arpulai khat nyau ka ong kumba uperkhat halaga do anot kumta ulong kata kadai ka ktinu play ka bangi haban sumar bha kumnungi perkhat namar ki jing perkhat haga jingmut ubriu kilong kum usambai uba haba phi bet yo tau sambai jong ka jing perkhat lagari jing perkhat basniu kumta ka basniu kan long lade ki jing perkhat babha ta usambai un penmi iki babha ni perkhat ya ka babha kumta ka babha kan jia deina kata kadau ka sitiu apostol Paul se kinong Filipi ki bangai apo Filipi ki ka du sibun ki jing ben sitong ben ki jing tanju ki babun jai na kata kadau Paul ong ha ki sitis Filipi nong basaud khat babra wong ki ki babha ki ba internet ki ba donburam ki ba khut ki ba daya ro to pin perkhat lupai kini ki baro uong yaki wat hapri gijing le gijing tanju gijing im henry kin perkhat pe ki babha om ya ki basniu bakan jia kin perkhat ba ki babha kin sawan urlong pat haga jing im jongi ru compare ka ba kumno ka situation ngidan ka ba kumno gijing ka ba kumno ki eryong erngit jong ka jing im ki wan sho ki jing im jongi ngila bandan ha jing du jing kermen ngila bandan ha jing du mensim ngila bandan ha jing pang ngila bandan ha no ka jing le jo ka jing im henry ngin don bet ka jing mot jing perkhat ka babha ngin khmilenti ka babha ka bomba mentang ngin khmilenti bala shai kan bha ka jing pang mentang ngin khmilenti bala shai ngin khia ka ta ka dei ka ka bangi don kamban le ha ka por jo ka jing bat ka jing tanju de hangta ngila banyak ya chaprang de hangta ngin yo por bat la dagi shania teli ha uplay kumta kan long kum bangi perkhat ya ka babha ka ba ar pat kumno ngin le ha ka por ka jing bat ka jing tanju ka ba ar ngi hapan sumar bhai ya ki ktin bangi kran kitab Exodus nang bakat saud khat wei bat khat ar ka yathu habaki kun Israel ki don hapdeng jong kadurio basau bat kispai pharo ki babe na din jong ki du mensi bat kajing shifting ka wan haki hakabakum kata kapor ki stet ban kren ye ki bapan shrai ki bapan dom yo Moses bat yo play hagajaka bakin kren ye ki babha ki kren panban ye ki ktin ki bomde ban kren ki keno yo Moses ki ong bale me wan yalam yang ishani atum don jing tep yang Egypt balengin wan yap hangne ke jing yap ka ba cha buram hatum don jing bam Egypt ameni wan yalam yang ishani ki kren ki ktin ki bakim de ban kren ki
kren lupa ki berkhat lupa ki jingyap ki kren bakat jingim jong ki hangta kalakut dei na kata kadau ki don hapring ki jingdu mansim bat kim nang shu ban ei ruwe ki babun ka bakile hangta kalong tang ban shu khnyum tang ban shu kren ki ek balong ne kitem gospel manchas nang baprat kot at posan at pun riu haka wei pat ke jia lenti lengba ka duriau ban lech ka wei ke jaka ki sunan jisu ki don haka ta ling ringkat baru jisu hang ta ke jia lenti ru ka eryong kawan ban sho ikaling bakaling kan sangam no artat chapo ha ka bakum kata kapor ki ya khnyu ki ya lenyar ki ya khi jingmot ki ya kulmar jingmot ki ya shipti bat ha ka jaka bakin krene ki ke babha ki lech jisu ki ong khi jot ngin sayap aga jak ka jingyap kampat wan ka jing mensa ka jingma ki la ban yo i henry kimpat yap ki ong pan ban ngin sayap ki nom yap damar jisu don re ki ong ngin sayap ka ketin ka bakim dei ban kren ki kren dei na kata katao ka probab nong ka bakhat fra ka kot at phuai ka ong don ka bor jong ka jingi im bat ka jingyap hautelit na kata kadang ihap ban sumar bha ka ei ka bangi kren ha ka nunu ka jin shem jo ka jingim ka bible ka yathu balai bau blai ong ki khut israel haba kin yat tawer ya ka kenro jericho nyusngi bar ka sngi ka ban nyausin bar om dei wei ru uban kren lani ban perta lani ban hla kidi ban skap jarbet kadau kalong namar ublay kwa ba daka ketin ka bakin keren kin pendu mensim yelade kin pen knyum yelade kin pen du bor kin du no ka jinget bat kata baro ka jingjop kan sepulom no na kata kata sya ba weiru un kren kat ba kidang ya tawer ka ken ro jericho dai tat onda haba kila kut ka jinget tawer kumta kin perta bar haba kila perta ken ro jericho kala kelon kram ka bible ka yathu ha ka jingkha yo Yohanes nong pen baptis u kpa jong u yo ya ka jing wan jingo na angel ba unsa yo khun chenra bat kumta u blai ban pen urlong ya kata ula set no ka shintur jong kpa jong Yohanes nong pen baptis ba umla shu ban kren kumta habala khayu yang new kelung la kali ka ei ka kerteng jong kpa umnang shu ban kren mala set ka shintur shu ai da ka dak bo ka kerteng jong kan long Yohanes ke jingkali kalong balai la set ya ka shintur jong kpa Yohanes kadau kalong bo blai kwa ba daki ktin ki bo un kren kan pen pulom no ya kata ga jinga thu lupa bat ya kata ka kamba ka ba on kha yo Yohanes ha ka por baka Elizabeth ka kami jong ka long lengki kamla ban pun ban khan re play ulai ka kamba dei na kata kadau ka bible ka itu ka gospel Matius nang baprat kot balai urang ba shispa habo kren yu jisu bau yathu ba shakri jong ula pang yap shiliang ula pang jur saban yap baru jisu ongan wan shakayin jome ban pen khia yu shakri jome henry ne rang ba shispa ong ko kan rat kam dan kam yame ba men wan ha ka yin jonga shukran da ka ktin deu shakri jonga un sayok urang ba shispa ungat ba ka dan ka bor ha ka ktin ba jisu kren baru jisu ong kum ba mengat kum tagan long to khilet phai shalayin ba da shisha jisu ong usyakri jome un sakya bat hakatahi ka kenta usyakri jong rang ba spa uyokhya jisu syukren tang da ka ktin deina kata kadau hakapor jo jing jingyale ki jingten jo ngidon kamban sumar bha ya ka ktin bangi kren nginyale ban kren ke ka babha ladang yu I ke jingpang ngin ong bangi yokhya ladang yu I ya ke jing kerdu ke jing janjar ke jing soksat menta henringin kren da ke jinget ban ngin ong ba ke jing bha ke jing dap karhai ke jing kerhu kin sawan pat ngin kren ke babha wat ha kapor ba ki bombha ki don saudong jongi kata ka dei
ki artli ki bangidan kamban le ha ka por ju ke jing ke jing tanju ha ka jing em perkat ya ke ka babaha wat haba ki jinye shem ki long ki bomba keren ni ke babaha wat haba saudong jongi ki dap tang ki bomba blei un ker khu ha ka por dan penlong ke jing duai blei ku pa jongi ba habneng kerte jisu ban nasaret aduai na ka benta kido ki ba ya kendu ya ki jing tanju ha ke jing im ki jingele ki jing so sat ki jing syahir tama ha ke jing im ha ki rukam ba pher ablei don na prenjong ki du mensim don na prenjong ki shibun ki jing perkhat ki ba wan ki ba pun jat ki jing perkhat jong ke jing du jing kermen ki jing perkhat tu ke jing yap ki jing perkhat tu ke jing janjar sa henry try ai kin yo ai ki jing mot ka babha ka negative thought negative mind kin yo try don na prenjong ki kreni ki ktin du mensim da lade henry try panchai bor ka mensim jong ki wada preng ki jing kin kren ya ka babha kin khmi lenti ya ka babha kin ya thu lupa da lade ya ka babha kin kren da lade ke ka babha wad haba ki don ha ka ka ba pendu jing kermen lane ke ka bom idon lat don lenti abring ki jing ngokut lat kin kren ya ka lat ka lenti wad kom ta kan jia ki try ker khu ya ki ablay kerteng jisu duai ngapan ki ne baro amen.